kajing ubat kajing penen buram baro kalong tang yu blay uba im bat uba shisha bat uba don bor halol baro kajing sang samarang thong presbytery ka ai kublay stem thamai basuk bat bakmen ya pi iway pe iway ha ka kerteng ba im bat ka bat yang tam jong utrai ba unang pen im jongi u Yesus Kristus nilai ino ya usnam ubarim haringkat kibabun jat kijing yasham ha kajing im la kajing smausi kajing khuslai kajing duk kajing kerdo kajing dap kerhai kajing im kajing keman bat kajing snobha kajing artatin kajing yaksai kajing pang bat kajing shitom hanrei ni ai ngupat yo blai ba u blai ule lambet ya kajing im kajongi mentangi don sawai pat umau jam ubatamai bangi de ban yai lengban nang ne syakmat ngemla ban tip ngemla ban yo i kawa kumno kata kalenti ka bagi ban yai hanrei ka tien jong ublei ka don banong naga benta jongi bat kham kerpang naga benta une usnam ubatamai ka khobol sam thamai kalong ya ka bangala pensong nong rim nak kitab sam ka ba arpulai kikten ke angkum ne utrai ulong unong aplang brot jonga nganam kerdo open thya yang ah ki jaka phlang bajar ngam wialam yang ah rut ki ki bajajai open phai pat ye ka men sim jonga wialam yang ah hakilenti ka hok naga benta ka kerteng jongu shisha langayat ro ya katham ke serniu jong ka jingyam nganam shepting ya basniu namar me don ringkat mame batnya uding do bar usandu jong me ke pengen yanga mesyang kami hakmat jonga hakmat kinung shun jonga melasle e ka kli jonga da ko umpnyang ka khuri jonga ka shlai shisha ka jingbha be ka jing snake kin bud yanga baro kisngi kajing im jonga bat ngan syong hagaying utrai jiunam kane ke kitab sam ka ba arpulai kade ke kitab sam ka ba u David ula tho ula pusan ula perkhat da ka ba ula ngam jeliu syaki ki ke ba ka jaman sim na ka jing yasham jongu ha ka jing ya lenti jongu hangne hasla ka perthai u David hakne ke kitab sam ukran yaki artli ki kaban kong kolong kajing alam jong ublai hakajing ya lenti jong u kaba ula ino shadin bat kabenta kaba ar kolong kajing snows kham kajing kerman kaba klam kajing artatin ya kajing alam pat ublai ya kalenti kaba temai lani kita kipol kibadang sa jong kajing em kajong u kadekhat kaban kong hadu kabalai us im David ulong ukhna nong aplang brot jong ukpa us no thu byang byang kumno ba ude ban pek ban sumar nak bataki lang brot gi jong u man step man swi bat janmit badai ban yalam yaki syaki jaka phlang bajengam ban ai bam nak bataki lang brot krem kanu kanu kajing pen syathan kadikhat kabasau ha kajing syarai kilang brot uladei ban long kajing yadan nak benta jongki ban sumari kilang brot na kising kisuri kibatmu ban penjot bat bam do ye kilang brot ki jongu nangta kadon ro sakapor ka be kajing im jongu kalong ba us im so ulatmu ban penyap ya u hanrei ublai ulai rap ya u kadekhat kabasan wala pleng kinong shun kerdo dalalai hanai kamen sim jong u kakman bat yo i bat snow thu ya ka jing alam ka jong ublai kalong kabajanai kalong kabadap yang na kabenta jong u hakaba ulala nakwe ka si shagwe pat ka si banyai tin ye kilang brot ki jong u banya lam shigi jaka phlang ban ai bam na kabenta jong ki hangne upen pau ya ro ya kajing snobha ban ong ba kajing isne jong ublai ki ai bot silenter kajing im jong u na kabenta us im David kom unong ap lang brot syaka khat im
ulalong unong aplang rot jong ukpa ujong u hadin kajing long sim jong u ulade ban sim sakawipat kajing kit kri kabakam kraw kata kalong ban pek na kamta kikun ki hajar hapo kahima ka jong u dai hakum kani kapor uken mau dungong uken mau kendang ya kitiki por ki balai no baro bat ban pensrim ba ublei ulalong shisha unong ap lang rot na kebenta jong u hakipor baro kene ke kubor utrai ulong unong ap lang rot jonga ka kren ye kilai tilik ye kata kalong ublei ulong unong ap lang rot na kebenta jongi unyai sumar unyai pendam unyai alam ye kajing im jongi kebaman lagasni bat kamtam nagabenta une usnam ubatmai kabenta kabahar kalong la shisha kijing tenju kiwan hanringim dei ban shepting namar ula kular bandor kat lembat ni ula kular ba uram ino yengi dalelei unlong usando bat udingdo nagabenta jongi kom kibangai kabenta kabalai hapding kijing ngim dei ban kerdu hapding kijing ngim dei ban klot mensim namar kaktin jong blai kong kijing baha jong u ki ai bot na kabenta jongi junom la junom ublai ulong unong ap lang brot na kabenta usim david hakipor kibalai ino shedin ulong ro unong ap lang rot na kabenta jongi bat kamtam na kabenta une usnam ubatmai hakaji alam jongu unri usumaringi hakaji alam ge jongu pendap penbiang ge jinun kam jongi ki bamana gaski hakaji alam jongu nginyo mat yakipor bat ki ayom ke kementam hakaji em jongi ke bamana gaski ublai unker ku ya kan kubor kawapen kan ma yang ngilang baj kapor ba ublai ulong unong ap lang rot jongi na kabenta kaman menhenin bat ulong ru unong ap lang rot jongi na kabenta kala shai ke jongi ublai na kabenta ka buram jongu amen.